jong nga Trai. Shim mynsiem, shim mynsiem jong nga Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ngin rwai lang ko Jisu. Ko Jisu. Shim dohnud jong nga. Shim dohnud jong nga Trai. Shim mynsiem. Shim mynsiem jong nga Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Naduh dohnud, shim dohnud. Shim dohnud jong nga Trai. Shim mynsiem. Shim mynsiem jong nga Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Shim jingtlot jong nga. Shim jingtlot jong nga Trai. Shim jingdum. Shim jingdum jong nga Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Shim jingtlot jong nga. Shim jingtlot jong nga Trai. Shim jingdum. Shim jingdum jong nga Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Shim ki pop ki sang jong nga. Shim ki pop jong nga Trai. Shim ki sang. Shim ki sang jong nga Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Shim ki pop jong nga. Shim ki pop jong nga Trai. Shim ki sang. Shim ki sang jong nga Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Oh, ha u Jisu nga aiti lum da jingsbun ha u nga. Ïa u ngan ïeit, ïa u ngan ïeit ngan shaniah lum man ka sngi sha u ngan phah. Ha u Jisu, ha u Jisu nga aiti lum da jingsbun ha u ngan. Ïa u ngan ïeit, ïa u ngan ïeit ngan shaniah lum man ka sngi sha u ngan phah. Dohnud jong nga ha me nga. Shim ko Trai, shim ko Trai, shim ko Trai. Ïa dohnud jong. Ngin rwai lang dohnud jong nga. Dohnud jong nga ha me nga ai. Shim ko Trai, shim ko Trai. Ïa dohnud jong nga. Shim ko Trai, shim ko Trai, shim ko Trai. Ïa dohnud jong nga. Mynsiem jong nga. Mynsiem jong nga. Ka bor jong nga. Ka bor jong nga. Shim ko Trai, shim ko Trai. Ïa mynsiem jong nga. Shim ko Trai, shim ko Trai, shim ko Trai. Ïa mynsiem jong nga. To ngin rah ïa ki sur jong ngi ha kane ka khlem mar kumne ko para ba ïeit. Ha la ki jong ki kyntien ki jong ngi. Khlem kano kano ka jinglehraiñ namar U Blei u shong hok ban ïoh kaba bha tam na phi na nga. Na kitab Isaïah ka lynnong 43 dkhot 21. U ong kine ki paid kaba nga la thaw na ka bynta ïa lade ba kin ïaroh ïa nga. Ka daw kaba nyngkong kaba U Blei u thaw ïa phi ïa nga dei namar ba ngi dei ban ïaroh ïa u kumne ko para ba ïeit. Namar kata ka dei khlem mar, khlem kano kano ka jinglehraiñ. To ngin ïaroh ïa U Blei Trai Kynrad uba don ha khmat jong ngi, uba ïeit ïa ngi kumne ko para ba ïeit. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ai nam ïa me Jisu. Ngi ai nam, ngi ai nam, ngi ai nam ïa me. Jisu, Jisu, Jisu ba ïeit. Oh, Jisu. Jisu. Haleluya. Haleluya. Ha kane ka khlem mar ngin ïa shong jar jar, kiba lah ban shong, phi lah ban shong. Kiba kwah ban shim bynta lang da kaba ma ki ki ïeng, ïa lehse ka jingkum ka jingpynshitom khyndiat. Ngi lah ban ïeng, ngi lah ban dem khohsiew. Ngi lah ban shim kano kano ka bynta kaba phi sngew aram bad U Trai Jisu Khrist uba don ha khmat jong ngi ha kane ka khlem mar kumne ko para ba ïeit. Ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong 24 dkhot 35. Ka pynkynmaw ïa ngi mynta ka sngi ka ong, ka bneng bad ka pyrthei kan duh noh, hynrei ka ktien ka jong nga kan ym duh noh. Ka ktien jong U Blei ka dei ka jingshisha. Bad ka jingshisha ka jong u ka dei ba u ïeit ïa phi ïa nga, kumne ko para ba ïeit, haduh katta katta. Bad kane ka jingïeit ka jong u ïa phi ïa nga ka dei kaba ma ngi ngi ïalum lang mynta ka sngi, bad kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei Trai Kynrad, kumne ko para ba ïeit. Ka ktien ka jong u kan ym kut, namar ka long ka jingshisha. Bad ka jingshisha jong ka ktien ka jong u ka dei namar ba u ïeit ïa ngi haduh katta katta, kumne ko para ba ïeit. Bad kata ka jingïeit ka jong u ka dei kane ka dohnud kaba khuid tam ka jong u, kumne ko para ba ïeit. Ha kane ka khlem mar, katba ngi rwai biang ïa kane ka jingrwai, hashwa ba ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin pynkynmaw biang ïa lade, kumne ko para ba ïeit, ba ka daw ba ngi im dei namar ba U Blei Trai Kynrad u la ïap na ka bynta jong ngi. Bad ka daw ba U Blei u thaw ïa ngi ka dei ba ma ngi ngin ïaroh ïa u. Kitab Sirak lynnong 43, ka dkhot 30 ter ter ka ong, haba ma phi phi ïaroh ïa nga, to da sei ïa la ka bor ka jong phi katba phi lah ei. Namar wat la katta kam pat biang na ka bynta jong nga, ka ktien jong U Blei ka ong. Haba u Isaïah u ong ïa ngi ba ma ngi ngi dei ban ïaroh ïa u, ka daw ba U Blei u thaw ïa ngi dei ba ma ngi ngin ïaroh ïa u. Kitab Sirak ka pynskhem bad ka pynkynmaw biang ïa phi ïa nga mynta ka sngi, kumne ko para ba ïeit, ba ka jingïaroh ïa U Blei kam dei tang ka jingsngap jar, kam dei tang ka jingpuson ka jong ngi ha la ki jong ki jong ki dohnud ka jong ngi, hynrei dei ba ma ngi ngin sei ka bor jong ngi katba ngi lah ei. Namar wat la katta kam pat biang na ka bynta U Blei Trai Kynrad, kaba mut ngi hap ban ïaroh ïa u shilynter ban man la khlem mat jong ka jingim ka jong phi ka jong nga, kumne ko para ba ïeit. Ha kane ka khlem mat ngin phai sha u bad ngin ong ïa u, kane dei ka jingïeit ka jong nga ïa me ko Trai Jisu Kynrad. Lyngba kane ka sur ko Trai Jisu Kynrad. Kane dei ka dohnud ka jong nga ko Trai Jisu Kynrad, ka dang dei shu dep rwai ba ngan aiti ha me ka dohnud ka jong nga. Hynrei ka dohnud jong nga kam dei tang kaba shu thylli ko Trai Jisu Kynrad. Ka dap da ka jingïeit ïa me ko Jisu ba ïeit ba thiang tam. Kane dei ka jingïeit ka jong nga ïa me, shim ko Trai Jisu Kynrad. Kane kam dei tang ka jingrwai, kumne ko para ba ïeit. Kane dei ka jingduwai. Kam dei tang ka jingduwai. Lehse ka dei ka shithi ba ïeit ka jong ngi na ka bynta U Blei. It's my love letter for my beloved God. Shim ko Trai Jisu Kynrad. Ka dei ka jong me ko Trai Jisu Kynrad ba thiang tam. Ngan aiti ïa lade ha me ko Jisu ba ïeit, Jisu ba thiang tam. Hashwa ngin rwai kane ka jingrwai kaba pynpra beit ïeit. Sa shisien ngin sngap jar, ngin khmih la jong ka mynsiem. Ba ngin puson ba katno shisha U Blei u ïeit ïa ngi. Hato nga la ju ong ne em ïa u shisien ha ka jingim ka jong nga ba nga ïeit ïa me ko Trai Jisu Kynrad naduh ka dohnud ka jong nga? Bad ym tang ba nga ong, hynrei nga pyni ïa u da ki kam ki jong nga kiba man ka sngi. Nga la ju ong teng ne em ïa u ko men ko para baieit? Phai sha lade bad ong ïa lade, kylli ka jingkylli ïa lade mynta ka sngi. U don hangne, ngi don shibun ki riewniam hangne kiba ïasaid na ka bynta jong ngi, ki brother, ki sister. Ba nga ngeit skhem don bun ki briew kiba ïasaid na ka bynta kane ka sngi, kiba ma ngi ngim ithuh bad ki ïasaid na ka bynta jong phi jong nga, na ka bynta ka jingbha, ka jingmiat bad ka jingmyntoi ka jong phi jong nga mynta ka sngi ryngkat bad U Blei Trai Kynrad jong ngi. Ong ïa u mynta ka sngi. What have I done for you, Lord Jesus? What have I give you, Lord Jesus, with my life? Is there anything, Lord Jesus, that I remember clearly that I'm giving something to you, Lord Jesus? Lada ym don ko men ko para baieit, shim ïa kane ka khyllipmat bad ong ïa u ko Trai Jisu Kynrad. Kane dei ka por kaba ma nga ngan ai ïa me ko Trai Jisu Kynrad mynta. Ba kane ka jingrwai kam dei tang ka jingrwai, kane dei ka jingïeit jylliew ka jong nga ïa me. Oh Jisu, nga ïeit. Nga ïeit ïa me Jisu. Nga ïeit ïa me Jisu. Ïeit ïa me Jisu. Thiang. Khraw ka jingïeit jong me. Khraw ka jingïeit jong me. Nga ïeit ïa me, ko Blei jong nga. Nga ïeit ïa me. Nga ïeit ïa me, ko Blei jong nga. Nga ïeit ïa me, ko Blei jong nga. Nga ïeit ïa me, ko Blei jong nga. Nga sngewnguh ïa me. Nga sngewnguh ïa me, ko Blei jong nga. Ko Blei jong nga. Nga sngewnguh ïa me, ko Blei jong nga. Nga sngewnguh ïa me, ko Blei jong nga. Nga sngewnguh ïa me, ko Blei jong nga. Nga mane ïa me. Nga mane ïa me, ko Blei jong nga. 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 Nga ai nam ïa me ko Jisu. Nga ai nam ïa me, ko Blei jong nga. Ko Blei jong nga. Nga ai nam ïa me. jong nga. Ngin ong lang, ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ngi ai nam ïa me Aba ko Pa. Ngi ai nam ïa me Aba ko Pa. Khublei shibun Aba ko Pa. Khublei shibun Aba ko Pa. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ai nam ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ai nam ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun ko Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun ko Mynsiem Bakhuid. Hashwa ba ngin shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, to ngin ïeng biang sa shisien. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai ïaroh da ka jingkmen. Kam dei kaei kaei kaba phylla lada ma ngi ngi thap ïa ki kti ki jong ngi. Kam dei kaei kaei kaba leh khlad lada ma ngi ngi kwah wat ban shah ha khmat jong U Trai Jisu. Ka ktien jong U Blei ka ong na kitab Jingpynpaw, ha bneng ki rwai, ki ïaroh, ki risa. Nga skhem tang ym dei tang ka jingïaroh jingïarisa, hynrei ki ïashad bad ki leh kmen sngewbha. Nga khot nga wer ïa phi da ka mynsiem kaba sngewrit. To ngin ai kaba bha tam na ka bynta u Blei Trai Kynrad, haba ma u kyrkhu ïa ngi, u kyrkhu ïa ngi ym shiteng, hynrei u kyrkhu pura. Haba u kyrkhu ïa ngi, u khlem kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu khapnap. Hynrei u kyrkhu ïa ngi da ka jingsbun bad jingkylluid mynsiem. To ngi ruh mynta kum ki khun ki jong u kane ka khyllipmat, ngin ïaroh ïa u da ka jingkylluid mynsiem, da ka jingsbun bad ngin ong ïa u, ma me ma dei U Blei U Kynrad U Syiem. Ïaroh ïa U Trai ha jingkmen ne jingshitom. Kham jam. Ïaroh ïa U Trai haba dum ne haba shai. Ïaroh ïa U Trai ha jingkmen ne jingshitom. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ba U Trai u long Kynrad bad ïa ngi um ju klet. Ba U Trai u long Kynrad bad ïa ngi um ju klet. Na U Trai ngim lah ban phet, ha u don lut ki lad. Ba U Trai u long Kynrad bad ïa ngi um ju klet. Na U Trai ngim lah ban phet, ha u don lut ki lad. Ai nam ïa U Trai. Ai nam ïa U Trai ha jingkmen ne jingshitom. Ai nam ïa U Trai haba dum ne haba shai. Ai nam ïa U Trai ha jingkmen ne jingshitom. Ai nam, ai nam ïa U Trai. Ba U Trai u long Kynrad bad ïa ngi um ju klet. Ba U Trai u long Kynrad bad ïa ngi um ju klet. Na U Trai ngim lah ban phet, ha u don lut ki lad. Ba U Trai u long Kynrad bad ïa ngi um ju klet. Na U Trai ngim lah ban phet, ha u don lut. Sngewnguh ïa U Trai. Sngewnguh ïa U Trai ha jingkmen ne jingshitom. Sngewnguh ïa U Trai haba dum ne haba shai. Sngewnguh ïa U Trai ha jingkmen ne jingshitom. Sngewnguh, sngewnguh ïa U Trai. U Blei u long babha, U Blei u long babha, U Blei u long babha da shisha ïa nga. Rwai ïaroh. Ngan rwai ïaroh ïa u. Ngan rwai ïaroh ïa u. Ngan rwai ïaroh ïa u da dohnud jong. U Blei u long babha. U Blei u long babha. U Blei u long babha. U Blei u long babha da shisha ïa nga. Ngan rwai ïaroh ïa u. Ngan rwai ïaroh ïa u. Ngan rwai ïaroh ïa u. Ngan rwai ïaroh ïa u da dohnud jong nga. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. In ïaroh bad pynburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kaba long Blei. In ïaroh bad pynburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kaba long Blei. In ïaroh bad pynburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kaba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïa shong jar jar, ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ha ka sngi ba khadduh jong ka jingleh niam, ka sngi ba khraw tam, U Jisu u la ïeng bad u la kren jam. Lada uno uno u sliang, to un wan sha nga, bad un dih, jar u bangeit ha nga, kumba ong ka jingthoh, ki wah jong ka um ba im kin shlei na ka dohnud jong u. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, ha kane ka nohphai sngi ba mynta, ka dohnud ka jong ngi ka dap da ka jingkmen. Kane ka jingkmen ka wan na ka dohnud jong U Jisu. U Ïoannis Chrysostom bakhuid u ong ïa kine ki kyntien kiba sngewtynnat bha. Ko ba ïeit, wat nym ïaid lyngba khlem da puson ïa ka jingmaïa jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Dei ha ka ba shong ka jingmut bajanai jong ka um bad ka snam ba kordor. Bad na kine sa mih ki sakramen jong ka baptisma bad ka Eukharist. U Blei u la shim ïa ka shyieng krung jong u Adam ban thaw ïa ka Im. Ha kajuh ka rukom, u la sei ïa ka um bad ka snam na ka krung U Khrist ban thaw ïa ka balang. Katno ka jingkordor kane ka sngi kaba mynta. Ka jingkordor ka shong ha ka trai jong ka dohnud jong U Jisu. Ïa ka balang jong ngi la thaw na ka um bad ka snam ba mih na ka krung jong U Khrist. Ka dei hok ka kamram ka jong ngi, ka dei ka bynta ka jong ngi ba ngin ainguh aidem ïa U Blei mynta ha kane ka nohphai sngi. Ka dei ti ka jong ngi ban pynbna kylleng ïa kane ka jingïeit jong U Trai. Khamtam eh ïa ka jingïeit bad ka jingisynei kaba mih na ka dohnud jong U Jisu. Namar tang na ka dohnud jong U Jisu ngi lah ban ïoh ïa ka jingïeit bad ïa ka jingmap kaba shisha. Kane ka jingleh riewblei ka jong ngi mynta ka don ka tynrai, ka don ka history. Ka Margaret Maria Alacoque, kaba dei na ka jingïasyllok jong sister, Visitation Sister na Paris, France, ka la ïoh ïa kane ka jingïohi paw ba U Jisu hi lade u pynpaw ha ka ïa kaei ka jingkordor jong kane ka jingleh riewblei ha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Kynmaw ka jingsdang ïa kane ka jingleh riewblei ka dei ha ka por ba ka balang ka ïaid lyngba ka por kaba jynjar bha. Khamtam eh hapoh ri Europe ka don ka jingkulmar namar ki jinghikai bapher bapher ki mih ban pynjngai ïa ki briew na ka balang, ban ïalam bakla ïa ki briew na ka balang ba shisha. Kane ka jingkulmar haduh ki lyngdoh bunsien kim lah shuh, ki lyngdoh ki bishop kim lah shuh ban bat ïa ki para bangeit namar ki la kulmar ka jingmut ka jong ki. Hynrei dei thik ha kum kane ka por ba U Jisu u tyrwa ïa la ka jong ka dohnud. Ba ong, ko khun, dei tang kane kaba lah ban teh song ïa phi. Dei tang kane kaba lah ban teh song ïa phi. Namar dei na kane ba ïa ka balang la sdang. Ha kawei na ki jingthoh jong ka Margaret Bakhuid, kine ki kyntien ki don ba kren shaphang kham da beh ka dohnud jong U Jisu. Ka dohnud bakhuid tam U Jisu ka dei ka tlong bymjukut jong ka jingaiti lut U Jisu na ka bynta ki mynsiem ba sngewrit bad ki nongpop bakhraw. Ka jingaiei ka wan na ka bynta ki mynsiem kiba sngewrit bad ki nongpop kiba khraw. Ka theh ha ki mynsiem ïa ka jingsngewdiaw na ka bynta la ki pop. Ka dei ka jingsngew ka jong ngi bunsien ba haba ngi leh kiei kiba sniew, ka don ka jingsngew hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi ba ngi la leh kiei kiei kiba kylla. Kane ka jingsngew ka wan na ka dohnud ba U Jisu u la ai ha ngi. Ba ong, ko khun, kaba phi leh ka dei kaba bakla. Kaba phi leh kam dei kaba bha. Bad ka ong ter ter ïa kine, ka ong, nga ïohi ïa kane ka jingïohi paw kaba mih na ka dohnud jong U Jisu, ki lai tylli ki tlong jong ka jingisynei. Lai tylli ki tlong jong ka jingisynei ba mih na ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Ka tlong kaba nyngkong kaba mih ka dei ka jingisynei na ka bynta ki nongpop kiba la duh jingkyrmen. Don bun wat ki khun Khristan jong ngi kiba rung hapoh ka ïing kyntang jong U Blei man ka sngi U Trai, hynrei ka don kato ka jingduh jingkyrmen. Ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim namar ka jingeh ngi ïakynduh. Ka jingduh jingkyrmen namar ka jingshem ka jong ngi, ym don ba ïarap, ym don ba kyrshan. Ka jingduh jingkyrmen namar katba ngi leh baroh ki mih tang da u soh ba sniew suda. Kane ka dei ka tlong jong ka jingkyrmen ba ai ka dohnud bakhuid tam U Jisu na ka bynta ki mynsiem baroh, khamtam eh ki nongpop kiba la duh jingkyrmen. Kaba ar, ka tlong jong ka jingsbun mynsiem ban ïarap, khamtam eh ïa ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap. Kaba ar, ka dei ka tlong kaba mih na ka dohnud jong ngi ki briew, khamtam eh jong ki khun Khristan, ban leh shitom, ban pynshitom ïa lade ban ïarap ïa kiwei. Ta ka daw bun ki para bangeit jong ngi, mih ki lyngdoh ki riewniam kiba aiti ïa la ka jingim na ka bynta kiwei pat. Kane ka dei ka jingmih na ka dohnud jong U Jisu. Ka tlong kaba lai pat ba ïohi paw ka Sister Faustina ka dei kane. Ka tlong jong ka jingïeit ba kyrpang na ka bynta kito kiba im bha. Kaba sngewtynnat bha kane. Kiwei kiwei ki jingïohi paw, ki jingkren ki long barabor na bynta ki nongpop, na bynta ki khun ba la jah. Hynrei kane ka jingïohi paw ka dohnud bakhuid tam Jisu ka ai jingkyrmen shuh shuh na ka bynta kito kiba im bha. Kito kiba leh bha, kiba im bha, ki nang ïoh jingkyrmen shuh shuh, ki nang ïoh shuh shuh ka jingtngen, ki nang ïoh shuh shuh ka jingïeit na ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Kane ka jingleh riewblei ka jong ngi ka la sdang la slem naduh ka por jong u Anselm Bakhuid lane jong u Bernard Bakhuid. Hynrei ka shu thied shuh shuh lane ka kham i paw naduh ka por jong ka Sister Faustina Bakhuid. Ba ka pynpaw, ba U Jisu u kwah pynpaw ka pyrthei baroh kawei. Ba lada ngi lap hapoh jong ka balang jong ngi, lada ngi peit ïa ka history, ha ka 6 tarik jong u bnai February snem 1765, dei u Pope Clement ba 13 uba la sdang nyngkong eh ïa kato ka jingleh riewblei, la kane ka jingleh riewblei jong ngi jong ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong man u bnai. Kane ka jingleh riewblei kaba la sngewthied khamtam eh kane ka ri Khasi ka jong ngi. Man ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong u bnai, ngi mih na la ki jong ki ïing ki sem ban don bynta ka Mass bakhuid bad ban aiti ha ka dohnud jong U Jisu ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Kane ka la neh mynta la kumba 257 snem mynta. Kane ka jingleh riewblei. U Pope Leo ba 13 pat ha u snem 1899, dei ma u uba la thaw nyngkong eh kato ka jingrwai, ka jingduwai ban aiti kyntang ïa ka pyrthei baroh kawei ha ka dohnud bakhuid tam U Jisu, kaba don ha ka lynti bneng. Bad dei ha u snem 1900 ba la pyndonkam nyngkong eh hapoh ka balang satlak ka pyrthei. Ka jingaiti ïa ka pyrthei baroh kawei ha ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Lada ngi don mynta hangne ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingpyrsad mynsiem jong u ïa u Father Vendrame. U Father Vendrame uba la pynroi pynkha ïa ka balang hapoh kane ka ri Khasi jong ngi. Dei ma u, katkum ka jingïoh jingtip jong nga na i Father Roland, ba i ong ha ka 13 tarik bnai July snem 1935, u Father Vendrame u la tei ïa kane ka ïing mane ba aiti kyntang ha ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Kaba la slem bha, snem 1935. Bad dei u Archbishop Louis Matthias uba la pynkyntang ïa ka ha ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Kane ka jingwan jong ngi man u snem ka dei lyngba ka jingsdang ka jong ki. Ko hynmen ko para, kane ka jingwan pilgrim ka jong ngi mynta kane ka nohphai sngi kam dei eh tang ka jingleh riewblei ka jong ngi, kynmaw ko hynmen ko para. Hynrei ka dei ka nguh ka dem Blei ka jong ngi. Ha ka 22 tarik bnai May snem 1922, ha u bnai ba la dep, katno ka jingishongkun ki para bangeit jong ngi na baroh lai tylli ki diocese lane baroh kylleng kylleng ki wan hangne ha ka parish Saint Dominic Savio, Mawlai Parish, 22 tarik bnai May. Ki paidbah babun ki wan na ka bynta ban pyni lane ban ai burom ïa ka mei bneng jong ngi ka Maria Theisotti, namar ka jingdap 100 snem ka jingïaid procession hangne hapoh ri Khasi jong ngi. Nga kyrmen skhem ka dei ruh hapoh jong ka North East baroh kawei. Katno ka jingishongkun ha kato ka sngi. Ka jingpynwit jong u slap kam lah ban khang lad ïa ki mynsiem ba shitrhem jong ki para bangeit. Ha ka por ba sdang ïa ka procession hi, u slap ba jur u wan, hynrei um khlem lah ban khang lad ïa ki para bangeit ban pynpaw ïa ka jingïeit jong ngi ïa ka mei bneng jong ngi ka Maria Theisotti. Bnai May bad bnai August, man u snem ngi leh burom ïa ka Maria Theisotti. Bad bun na pdeng jong ngi kiba leh riewblei, ym dei tang ha ka Maria Theisotti, ha ki angel bad ki riewkhuid. Lada ngi check ïa ki pla jong ngi, ki pla pisa khamtam eh jong ki kynthei, kin don beit u rosary bakhuid. Ha ki pla jong ngi ki shynrang don bun ba ngi thep ïa u rosary bakhuid. Lane ha itu i pla pisa ba ngi thep pisa, ngi don beit ki dur jong ki riewkhuid lane jongno jongno ba ngi kwah ban leh burom kyrpang namar ngi sngew ïeit, ngi sngew thiang. Ngi rah kylleng, ngi kynmaw man ka por. Lada katne ko hynmen ko para ngi leh, ngi ai burom ïa ki angel bad ki riewkhuid bad ïa ka Maria Theisotti, kiba dei hok ba ngin ai ïa ki, katno lei lei ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Katno lei lei ngi dei ban ai ïa ka nguh ka dem Blei ka jong ngi ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Kam dei, nga ong biang sa shisien, tang ka jingleh riewblei. Hynrei ka dei ka nguh ka dem Blei ka jong ngi ba ngi dei ban ai arshah ïa kaba ngi ai ïa ki angel, ïa ki riewkhuid ne ïa ka Maria Theisotti. Khlem ka dohnud jong U Jisu ngin ym lah ban ïoh ïa kine kiei kiei pat kiwei ki jingleh riewblei ki jong ngi. Ngin ym lah ban ïoh. Kane ka dei ka tynrai ka jong ngi ko hynmen ko para. Ka jingleh riewblei jong ngi ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu ka dei kaban long ka tyllong ka tynrai jong ka jingleh riewblei ka jong ngi. Hynrei bun sien ngi klet ïa kane. Lada ngi peit kai wat ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong u bnai, mynshuwa ka ïing mane ha man la ki parish kam ju ngiam. Ka jingïathuhkhana mynshuwa ba ki briew naduh na Rangblang, na thaiñ Mawkyrwat, na thaiñ jong ki West Khasi Hills baroh kawei, ki wan shaduh sha Marbisu ha ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong u bnai ïa da ka kjat. Hynrei mynta ha ka sngi Thohdieng jong man u bnai, ki ïingmane jong ngi mynta ki don tang shiteng. Ka la sdang duh. Ki dur jong ka dohnud ba khuid tam U Jisu ba don ha man la ka thliew ïing jong ki khun Khristan jong ngi mynta ki la sdang jah. Ki la sdang jah. Ym dei ba nga ong ba kiwei pat ki jingleh riewblei kim long. Hynrei ba ngi la duh noh ïa kane. Kane kaba pynsngew ha ngi ka Sister Faustina ka ong, ka jingtlot, ka ong kane, ka jingtlot jong ka jingleh riewniam ha ka dohnud ba khuid tam U Jisu ka dei ka tynrai jong ka jinghap biang jong ngi ki briew ha ka pop man ka por, wat la ngi la leit phla ruh. Ka jingtlot bad ka jinghap jong ngi ki briew ha ka pop biang man ka por, wat la hadien nga leit phla ruh, dei na ka daw ka jingtlot jong ka jingleh riewblei ha ka dohnud ba khuid tam U Jisu. Kane ka hynmen ka para ka pynkynmaw ïa ngi. Haba U Jisu la pynpaw biang ha Saint Margaret u ong, kane ka jingleh riewblei kan pynkoit ïa ka jingmong, kane ka jingleh riewblei jong ngi kan pynkoit ïa ka jingmong kaba don ha ka dohnud jong U Jisu. Kynmaw lada phi peit bha ïa ka dur jong ka dohnud ba khuid tam U Jisu, ka don ka dohnud habar, bad ha kato ka dohnud don ki shiah kiba ker tawiar, bad kato ka dohnud ka shong kynrong ha ki thyllei dieng. Kiei kine sha ka hynmen ka para? Ka Sister Faustina ka batai ïa ngi ba ki shiah dei ki pop jong ngi kiba pynmong ïa U Jisu man ka por. Wat la ka dohnud U Jisu ka shit rhem, ka kwah ban pynrhem ïa ki dohnud jong ngi, hynrei ngi pynmong man ka por ïa ka dohnud ba khuid tam jong U Jisu. Dei ma ngi ba pynmong ïa ka lyngba ka jingleh ka jong ngi. Ka jingleh riewblei jong ngi ïa ka dohnud ba khuid tam Jisu, ka hynmen ka para, ka dei ka jingbteng ïa ka nguh ka dem Blei jong ngi ha ka Mass bakhuid. Ta ka daw bunsien ngi leh ïa kane jingleh riewblei ha ki ïing, ngi rah ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Ma ka jingbteng ïa kaei kaba ngi nguh ngi dem Blei ha ka por Mass bakhuid. Lada ngi peit khyndiat ïa ka jinglong jong ka dohnud jong ba khuid tam U Jisu, ka hynmen ka para, ngi ong ka dohnud jong U Jisu ka dei kaba khuid bad kaba lui lui, kaba dap da ka jingïeit bad ka jingsngewsynei na ka bynta jong ngi. Kane ka dei ka dohnud jong U Jisu. Ha kane ka sngi kaba mynta ngi donkam ruh ban kylli, ka dohnud jong nga pat ka long kumno? Ka dohnud jong ngi kum ki khun Khristan pat ka long kumno, ka hynmen ka para? Ka long khongpong haba ngi ïa peit jynjar bad ka dohnud jong U Jisu? Ko hynmen ko para, bunsien kane ka dei ka jinglong ka jong ngi. Ngim ïohi ïa la ka jong ka dohnud, lada ngi kylli mynta ruh ka long kumno, ngim lah ban sei ban peit bha. Namar bunsien ngim ïohi ïa la ka jong ka dohnud ka jong ngi. Teng teng ngi ïohi ïa ka dohnud jong kiwei. Ngi ong ka dohnud jong utai ka long kumtai, ka dohnud jong katai ka long kumtai. Ka dei ka dohnud maw, ka don dohnud maw. Kumta ter ter ngi ïohi ka jong kiwei, ne ka jong lade bunsien ngim lah ban ïohi. Lada ngim lah ban ïohi, ko hynmen ko para, ka ktien jong U Blei kan kdew kti mynta. Kan pyni ïa nga ïa phi ba peit, kane ka dei ka dohnud ka jong phi. U Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 13 ka ong kumne, haba kdew ïa ka dohnud jong ngi. To sngap, ko hynmen para, ka ïadei ne em bad ka dohnud jong nga jong phi? Te U Trai u la ong, namar une u paid u wan sha nga tang da ki ktien, bad ki burom ïa nga tang da ki rmiang shyntur, hynrei ki dohnud jong ki pat ki jngai na nga. Bad ka jingtieng burom jong ki ka long tang kum ka hukum briew kaba shu spel lyndet. Tip ngi sngew dei ne em, haba u Isaïah u ong ïa ngi, kdew ïa ki dohnud jong ngi ba ong, bunsien phi ïaroh ïa U Trai, ngi ïaroh ïa U Trai tang da ka rmiang shyntur ka jong ngi, hynrei ka dohnud jong ngi ka jngai na U Trai. Ka kitab Salm, ka lynnong kaba 78, ka ong ïa kine ki ktien: Ki la tynjuh ïa U Blei. Kine ki briew, ong U Blei, ki burom, ki la tynjuh ïa U Blei ha ka dohnud jong ki, da kaba pan ïa ka jingbam ba ki kwah lalot. Ngi tynjuh ïa U Blei bunsien da ka dohnud ka jong ngi, da ka jingpan jong ngi ïa kaei kaei ka bym lah long, ne ka bym dei ba ngi dei ban ïoh. Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot ba 18 ka kdew biang ïa ki dohnud jong ngi ba ong kine ki ktien. Kine ki briew ki ong, ki burom ïa nga tang da ka rynmiang shyntur, ka dohnud jong ki pat ka jngai na nga. U Mathaios u kdew biang ïa ki dohnud jong ngi. Te ngi sngew dei ne em kumne ko para haba ngi peit ïa la ka jong ki dohnud jong ngi, ba ka long ne em kumta? Tang ka rynmiang shyntur, hynrei ka dohnud jong ngi shisha ka jngai na U Trai. Ngi hap husiar ko hynmen ko para ïa la ka jong ka dohnud ka jong ngi. Ngi hap husiar ïa kaei kaba wan na ka dohnud ka jong ngi. Namar Mathaios u ong kumne, ka lynnong kaba 15. Hynrei kat kaba mih na ka shyntur ka wan na ka dohnud, ko hynmen ko para. Kat kaba mih na ka shyntur ka jong ngi ka wan na ka dohnud. Kaba kum katei keiñ kaba pyntngit ïa u briew. Naba ka dohnud jong u, na ka dohnud jong u ki mih ki jingpyrkhat kiba sniew, kiba ïalam ïa u ban pynïap briew, ban klim, ban leh awria, ban tuh, ban shukor, bad ban thad rong. Baroh kiei kiei ki kam kiba sniew ki mih na ka dohnud ka jong ngi, ko hynmen ko para. Ki mih na ka khlieh nyngkong eh. Ki mih na ki kam ki jingleh ka jong ngi. Hynrei ka mih nyngkong na ka dohnud ka jong ngi. U Lukas, lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 45 u ong, u briew ba bha u pynmih ïa kiei kiei kiba bha. Namar la kynshew ha ka dohnud ka jong u. La kynshew ha ka dohnud ka jong u. Ka jingbynñiaw mynta kaba mih ba U Blei, haba u peit ïa ka dohnud ka jong ngi, u ong, ko khun, nga la ïohi ïa ka dohnud ka jong phi ba ka long kumne. Kaei pat ka jingpyrkhat jong U Trai? Kaei pat ba U Trai u kwah ban kren ha nga ha phi mynta, ko hynmen ko para? U Mathaios u pynsngew ha ngi ïa kane, na ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 15. La pynmlien ïa ka dohnud une u paid. La pynkyllut ïa ki shkor jong ki. La pynkhap ïa ki khmat jong ki. Kumta kim lah ïohi da la ki khmat. Kim lah ïohsngew da la ki shkor. Kim lah shemphang da ki dohnud ki jong ki. Kumta kim lah ban phai sha nga, U Trai, ba ngan pynkoit ïa ki. Ka jingthrang jong U Trai, haba u peit ïa ki dohnud ki jong nga ki jong phi, u kwah ban pynkoit ïa ki dohnud ki jong nga jong phi, ko hynmen ko para. Ma u ïohi ïa ka jingmong. Ha lade u don ïa ka jingmong U Jisu. Hynrei u ïohi kham bha ïa ki jingmong kiba don hapoh ki dohnud ki jong ngi. Ki jingmong kiba laiphew jait phew rukom. Ngi lah ban don ka dur kaba bhabriew. Ngi lah ban riam ka jingriam kaba rem dor, kaba iphuh iphing. Hynrei ka dohnud jong ngi bunsien ka dap da ka jingmong. Kane ba U Trai u ïohi. Kane kaba U Trai u kren ha ngi. U Ïoannis u ong biang ïa kine ki ktien. Lada uno uno u sliang, to un wan sha nga, bad un dih, bad u jar u bangeit ha nga. Ki wah jong ka um ba im kin shlei na ka dohnud jong ki. Ïa kaei kaba nga pule mynta na ka gospel kaba nga pule mynne shuwa ban sdang ban ai jingkren. Ka jingthrang jong U Trai ba ka dohnud ka jong ngi kan mih ka um kaba im. Ko hynmen ko para, wat la ka long kumne ka dohnud ka jong ngi ruh, ka jingkyrmen ka don. U Trai u khlem khanglad ïa ngi. U Trai u khlem pynduh jingkyrmen ïa ngi. Haba ngi peit ïa lade ngi sngewthuh katno ka jinglong ka dohnud ka jong ngi. Hynrei U Blei u khlem khanglad ïa ngi ban ong, ko khun, la kut tang katto. U ai ïa ngi ka jingkyrmen. U Esekiel lynnong kaba 36 dkhot ba 26 u ong kine ki ktien. Ngan sa ai ha phi ka dohnud ba thymmai, bad ngan sa thep ha phi ka mynsiem kaba thymmai. Ngan sa weng noh na phi ka dohnud maw, bad ngan sa ai ha phi ïa ka dohnud briew. Katne ka jingleh jong U Trai. U khlem pynduh jingkyrmen ïa ngi. U la ïohi ïa ka dohnud maw ka jong ngi. U la ïohi ïa ka dohnud ka jingmong ka jong ngi. Hynrei u ong, ko khun, wat nym khuslai, ngan sa ai biang ïa phi ïa ka dohnud. Ïa ka dohnud briew kaba wan na U Blei. Jeremiah biang u ai biang ïa kine ki jingkular. Ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 33. Hynrei kane ka long ka jutang ba ngan ïateh bad ka ïing Israel hadien kito ki sngi, ong U Trai. Ngan psiap ïa ka aiñ jong nga hapoh jong ki, bad ngan thoh ïa ka ha ki dohnud jong ki. Ngan long U Blei jong ki, bad ma ki kin long u paid jong nga. Ka aiñ ba U Trai un ai ha nga ha phi, um thoh haei haei. U thoh ha ki dohnud ki jong ngi. Kane ka jingkyrmen ba U Trai u ai ïa ngi ko hynmen ko para. Ai ba kane ka jingkular jong U Trai kin ym lehnohei ko hynmen ko para. Ai ba kane ka jingïeit jingisynei jong U Blei kan ym sep ei. Ai ba ka jingmong jong ka dohnud jong U Jisu kan ju plie ei ka snam khlem jingmyntoi na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi kiba don ka dohnud, ngi kiba don ka dohnud kaba ha nga mei, ngi kiba don ka dohnud kaba khoikhoi, ngi ba don ka dohnud kaba daini lane ka mynsiem kaba daini, ngi kiba don ka dohnud kaba domriang, ka mynsiem ba domriang, ngi kiba don ka dohnud kaba mutlop, kabym kwah ban kylla, kabym kwah ban map lane ban pan map ïa kiwei. Ka dohnud kaba khwan myntoi shimet, ka dohnud jong ka jingbishni bad kumta ter ter. Ngi ba don kum kane ka dohnud ko hynmen ko para, ngi donkam ban duwai man ka por, ko dohnud bakhuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ka jingduwai kaba lyngkot tam, ka jingduwai kaba suk tam, ka jingduwai kabym donkam por, kabym donkam jaka. Ban ong, ko dohnud bakhuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu, pynlong ïa ka dohnud jong nga kum ka dohnud jong me. Kine ki jingduwai kiba lyngkot bad kiba ai mynsiem ïa ngi. Ko hynmen ko para, nga pynkut da kine ki ktien jong u Paulus apostol. Ngan pynkut da kine ki ktien jong u Paulus apostol sha ki shithi ba ar jong u sha ki Thessalonika, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5. U ong ïa kine ki kyntien ba ai mynsiem bad ba ai jingtngen ïa ngi. To U Trai un ïalam ïa ki dohnud jong phi sha ka jingïeit ïa U Blei bad sha ka jingïaishah satar, kumba la ai nuksa da U Jisu. Kane ka dei ka jingduwai ba u Paulus apostol u duwai na ka bynta jong ngi. Bad kyrmen mynta ka sngi ruh ngin lam, ngin rah la ïing sha sem ïa kane ka jingkyrmen. To U Trai un ïalam ïa ki dohnud jong phi sha ka jingïeit ïa U Blei bad sha ka jingïaishah satar, kumba ai nuksa da U Khrist Jisu. Ka jubab jong phi, to isynei ïa ngi. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Ki ktien kiba la long doh long snam ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Lyngba ka ktien jong U Blei hi kaba la kren da i Phara Lester Marwein. Dei na ka por kein ko hynmen ko para ngin ïeng baroh lang. Ryngkat bad ka choir kein ka ban rwai ngi ïa kane ka jingrwai litany, ka jingkyrpad kyrpang na U Blei Trai Kynrad lyngba ka dohnud Blei kaba don hapdeng jong ngi. Ngin buh ïa ki jingthmu jong ngi iwei pa iwei kiba ma ngi ngi don shimet shimet. Ki jingthmu kiba ma ngi ngi don ha ka ïing ka sem kyrpang eh, kiba ki ïing ki sem jong ngi la dap miar shisha da ki jingim lyngkar, jingim pathar. Ka jingim bym ïasngewthuh jingmut ha ka ïing ka sem. Ka jingim ma ki kmie ki kpa ruh kim lah shisha ban pynïaid la ki jong ki khun ha kane ka juk ba mynta. Hynrei tang ka dohnud Blei kein ka lah ban wan ban tap miar ïa ka ïing ka sem, pyndap miar da ka jingïeit ka jong u kein, ka wan ban pynsiap ïa ka dohnud, ïa ki jingmut jingpyrkhat, ïa ki shyieng ki sruh, ïa ka met ka phad jong ngi. Ba kyrpang eh, ïa kane ka dohnud Blei, kane ka litany kaba ma ngi ngin duwai mynta, Ngin duwai ruh na ka bynta ka jingdonkam jong ka balang ha satlak ka pyrthei, kyrpang ko Kpa Bakhuid. Ka jingdonkam jong ki Cardinal ki lyngdoh, ki Bishop ki lyngdoh, ki riewniam baroh, ki nongtrei balang baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka imlang ka sahlang kaba la satlak ha ka pyrthei, bun ki jingïaleh ha ki thma bapher bapher, ka jingïabishni, ka jingpihuiñ iwei iwei pat. Ba kane ka dohnud Blei shisha kan sait ïa kine kiei baroh, ba kan wanlam ïa ngi ka jingsuk, ka jingsuk kaba ma ngi lah ban im shisha kum shi ïing shi sem, kum shi hynmen shi para. Ha kajuh ka por ba ngi duwai kane ka litani keiñ, ngin buh keiñ na ka bynta kito ba pang ba shitom ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ha ki hospital bapher bapher. Ngi duwai kyrpang eh na ka bynta jong ki kiba donkam ka jingthmu babha ha kane ka por. Ngi duwai ruh na ka bynta kane ka ïing ka sem hangne ha Sacred Heart Theological College, ïa ki lyngdoh, ïa ki professor, ki nonghikai baroh kiba ïa nongkyrshan ïa kane ka Sacred Heart College. Ba kyrpang eh ïa ki brother ki jong ngi kiba dang pynkhreh ïalade ban long kita ki atiar jong U Khrist ban shakri ïa u. Ngi duwai kyrpang eh na ka bynta jong ki ba ha kawei ka sngi kin long kita ki lyngdoh, kin long kita ki riewniam kiba aiti lut ïalade na ka bynta U Blei, na ka bynta ka balang, na ka bynta ka jingdonkam jong ka jaitbynriew. Ki bun ki jingthmu bapher kiba ma phi phi don, buh ha kane ka por ha khmat ka dohnud bakhuid tam Jisu, ha khmat kane ka sakramen bakhuid tam ka duwan, ba ai ba kane ka litani shisha kan ïarap ïa ngi ha kane ka por. Ko dohnud U Jisu ba shlei da ka jingïeit. Ko dohnud U Jisu ba shlei da ka jingsngewrit. Ko dohnud U Jisu ba dap da ka jingsngewlem. Ko dohnud U Jisu ba shlei da ka hok bad ka jingshisha. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu ba shlei da jingmablei. Ko dohnud U Jisu ba shlei da jingim ba pura. Ko dohnud U Jisu ba shah dung namar jong ngi. Ko dohnud U Jisu ba plie snam namar ki pop jong ngi. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu ba khuid khlem jingthohbria. Ko dohnud U Jisu ba la pynmong namar jong ngi. Ko dohnud U Jisu ba tuid da ka snam ka jingaiei. Ko dohnud U Jisu ba thrang da ka jingïeit jong ngi. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga Ko dohnud U Jisu ba pynbiang ïa ki jingduna jong ngi. Ko dohnud U Jisu ba shlei da ka jingisynei ïa ka pyrthei. Ko dohnud U Jisu ba dap da ka jingsngewlem ïa ngi baroh. Ko dohnud U Jisu ba kloi ban map ïa ngi ki nongpop. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu ko umpohliew jingim. Ko dohnud U Jisu ko umpohliew jingstad. Ko dohnud U Jisu ko shlem jingmap bymjukut. Ko dohnud U Jisu ba phalang da ka hok. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu ko jaka rieh jong ki nongpop. Ko dohnud U Jisu ko jaka rieh tngen ki ba la nod. Ko dohnud U Jisu ko ïing shongneh ki bahok. Ko dohnud U Jisu ko jingjahthait ki ba jarjar. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu ba dap da jingïaishah ïa ngi. Ko dohnud U Jisu ba pynkoit ïa ki jingmong jong ngi. Ko dohnud U Jisu ba pynhun ïa ki jingangnud jong ngi. Ko dohnud U Jisu ba ai jingkyrmen ïa ngi. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu ba ai jingtngen ha jingthait jong ngi. Ko dohnud U Jisu ba ai jingshai ha jingdum jong ngi. Ko dohnud U Jisu ba ai jingshlur ha jingïaleh jong ngi. Ko dohnud U Jisu ba ïai kyrshan ha jingtlot jong ngi. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu to ïalam ïa ngi sha U Kpa. Ko dohnud U Jisu to da ïa ngi na u bymman. Ko Ko dohnud U Jisu, to pynrhem jingïeit ha dohnud jong ngi. Ko dohnud U Jisu, to hikai jingsngewrit ïa ngi. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu, to pynkup jinglui lui ïa ngi. Ko dohnud U Jisu, to pynkhlaiñ ïa jingngeit jong ngi. Ko dohnud U Jisu, to pynshngaiñ ha lynti jong ngi. Ko dohnud U Jisu, to ai bor ha jingtlot jong ngi. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ko dohnud U Jisu, to pynshai ha jingartatien jong ngi. Ko dohnud U Jisu, to hikai jingshisha ïa ngi. Ko dohnud U Jisu, to hikai ïa ngi ban ïamap. Ko dohnud U Jisu, to synran ïa ngi haduh ka jingïap. Jisu ba sngewrit ba jemnud, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Long ba la kyrkhu ha dohnud bakhuid tam U Jisu, mynta bad junom la junom. Ka dohnud Blei ka la dap shisha da ka jingïeit jong ngi. La pynrhem shisha ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, bad ka longrynïeng ka marynïeng ka jong ngi. Te mynta shisha ngi la long kiba pura, ki khun beit eh jong u. Mynta kein ka shong hok ïa ngi ban ngi nud ruh mynta hi ban tyrwa ïa ka pyrthei ha kane ka dohnud Blei, ka sla 46. Na ka lynti bneng, ka sla 46 kaba ma ngi ngi duwai lang baroh shi ïing shi sem ban pyrta sha U Blei Trai Kynrad lyngba ka dohnud bakhuid tam U Jisu ïa ka jingsuk ha kane ka pyrthei, ha ka jingsuk ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ba kyrpang ïa ka jingsuk ha ngi shimet shimet. Baroh lang ngin ïa ong jam. Ko Jisu ba thiang tam, ko Nongsiewspah ka jaitbynriew, to khmih ïa ngi kiba dem khrup da kaba sngewrit ha khmat ka duwan jong me. Ngi dei ki jong me, ba ngi mon ruh ban long ki jong me. Te khnang ba ngin lah ban ïasoh kham skhem bad me, ha khmih uwei pa uwei na ngi u aiti ïa lade mynta ha ka dohnud bakhuid tam jong me. Bun shisha ki bym ju tip ïa me mynno mynno. Bun ruh kiba la kyntait noh ïa me da kaba ñiewbeiñ ïa ki hukum jong me. To isynei ïa ki baroh, ko Jisu ba sbun tam, bad to khring ïa ki sha ka dohnud jong me. A Trai, to long syiem, ym tang ïa ki riewngeit ki bym shym la kynriah noh na me mynno mynno, hynrei ïa ki khun jot ruh kiba la ïehnoh ïa me. To ai bor ïa ki ban wan phai sha ïing U Kpa, ïoh ba ka jynjar bad ka thngan kin shitom bad kin kordit. To long syiem ïa kita ruh kiba la ngat ha ka jingbakla, lane kiba la ïakhlad noh na me, namar ba kim ïadei jingmut. Bad to khot ïa ki ba kin wan sha ka jaka rieh ka jingshisha bad sha kajuh ka jingngeit, khnang ban ïalong kawei ka sem langbrot bad uwei u nongap. To ai ko Trai ka balang jong me ïa ka jingluid ba shisha ba khlem jynjar ei ei. To ai ruh ka jingsuk bad ka jingïabeit ha ki ri baroh. To ai ba ka pyrthei baroh kawei kan sawa kane kawei ka ktien, ka jingïaroh ha ka dohnud Blei, da kaba ngi la ïoh ka jingim, ka nam bad ka burom kin long ha ka junom la junom. Amen. Te mynta ngi nang ïa ïaroh ïa U Trai Jisu shuwa ba ma u un kyrkhu kyrdoh ïa ngi da kaba ngi ïadem, ba ngin duwai ka jingrwai, to ngin dem ngin ïa mane. Shim ka number jingrwai kaba 179. To ngin dem ngin ïa mane ïa ka sakramen duwai. Ktien kular ka niam barim la urlong ha niam Khristan. Da jingngeit ngi phla ngi bat jingmaïa ngim la imat. Ha u Kpa bad ha u Khun ka burom bad jingïaroh ka ainguh bad jingkyrkhu na u paidkhristan baroh. U Mynsiem Bakhuid U Trai, jingïaroh kumjuh ngin ai. Amen. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen ba palat me la ai, me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Katba U Trai Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, nga kwah ïa phi ba phin buh ïa la ki kot ki sla jong phi ha ka shuki jong phi, plied ïa la ki kti jong phi, katba ka choir kan rwai kane ka jingrwai, Ktah ïa nga da ka kti ba syaid jong u, 537. Tang ka choir kan rwai jai jai, ym dei ban sawa palat, ban ïarap ïa u paidbah, ban khot ïa U Jisu sha ban ktah ïa ngi iwei pa iwei. Phi ki paidbah, plie la ki kti, plie ka dohnud ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa ka lok jong phi, ba U Jisu hi un sa ktah ïa ngi ha kane ka por. kut. Ktah ïa ngi. Ktah ïa ngi da ka kti ba san. Ktah ïa ngi da ka kti ba sbun. Ktah ïa ngi da ka kti ba ïeit. Ktah ko Trai ban sakon. Ktah ïa ki. Ktah ïa ki da ka kti ba san. Ktah ïa ki da ka kti ba sbun. Ktah ïa ki da ka kti ba ïeit. Ktah ko Trai ban sakon. Ktah ko Trai ban sakon. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad kaba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad kaba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad kaba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Shim ka number jingrwai kaba 154. 154. A Jisu ba sngewrit ba jemnud. A Jisu ba sngewrit ba jemnud. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. A Jisu ba sngewieit ba sngewthiang. A Jisu ba sngewieit ba sngewthiang. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. A Jisu nongsharai uba bha. A Jisu nongsharai uba bha. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. A Jisu nongpynim u jong nga. A Jisu nongpynim u jong nga. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. A Jisu paralok uba bha. A Jisu paralok uba bha, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Kohnguh ka dem ïa U Blei Trai Kynrad. Ka dei ka sngi kaba kyrpang eh ha kane ka jingdap ba 100 snem jong ki khun ka ïing ka sem, ki khun jong Don Bosco. Bad ka bneng ka ailad ïa ngi ban wan hadien 2 snem, ngi wan phai biang sha kane ka dohnud bakhuid tam U Jisu, ka ïing kaba kyntang. Shisha U Blei u la leh kam phylla, baroh lai tieng mynne mynstep ngin wan ne ngin ym wan. Hynrei wat pait Mawlai hi ka mariang kam ju khanglad. Hi ki Mawlai ki wan hi ka ïing mynne mynstep ka dap smam, ka hall ka dap, kane ka jaka baroh ka dap ha por Mass bad i Archbishop mynne mynstep. Ba mynta ka sngi bun ki la ïaid na sawdong ban wan ban jngoh, ban ainguh ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Tangba wat ïa klet, shuwa ban leit sha ïing phi hap ban leit ban rung ha katai ka jaka kaba kyrpang eh, kaba u Father Vendrame, u shakri jong U Blei, ba ma u hi u la buh kyrpang, kyrpang eh ïa ka statue kaba ma ngi khlem pynjot, ngi khlem pynpra ïa katu ka duwan kaba kyrpang ka dohnud ba Father Vendrame hi la shna. Te kata daw ngi buh kyrpang ïa tu, nga kwah ïa phi hi baroh balei ban rung hangtai, ki bura ki sa peit kumno na ei phin rung, na ei phin mih. Nga kwah ïa phi baroh ban leit hangtai, ban leit aiti ïa lade ha ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Te nga ai khublei sa shisien ïa kane ka ïing ka sem, ha ka jingïalam jong i Father Philip Barjo, i Father Sunil, ba la pynïaid bha, ba ki Father, ba ki bura baroh ba la pynkhreh bha ïa ka jingïa pilgrim mynta u snem, ka long ba i shongkun, kaba i shong Blei. Ma nga kyrpang ïa i Father Philip hi in sa ai khublei ïa ngi baroh, ïa ka group jong Bah Eddie, kumjuh ka choir, evangelist, kiba la ïarap shisha ïa ngi ban duwai ha kane ka nohsngi ban pyndon burom ïa U Blei. Kaei kaba ma nga kwah ban ai khublei ïa phi, ba nga khot nga wer biang sa shisien ïa phi, sngewbha wat nym klet ha u bnai Risaw, naduh 27 tarik haduh 30 tarik, ka jingwan jngoh jong u Rector Major, u khlieh duh jong ka Seng Salesian, un sa wan ban don ryngkat bad ngi ban ainguh ïa U Blei ïa kane ka jingwan jong ki khun jong u Don Bosco sha kane ka dong shatei mihngi, ba dap 100 snem. Bad 30 tarik kyrpang eh ïa phi baroh, la khot sngewbha sha ïing mane ba ha ka Calvary, mynstep 10 baje ka dei ka Mass ainguh ryngkat bad ki bishop baroh, ryngkat bad ki paid jong U Blei, ban ainguh sha U Blei. Kato kaba 30 tarik ka dei ba kyrpang eh jong u bnai Risaw, ka mut u bnai October, kaba phi phin sa ïa wan. Te kata ka daw ngi dang ïa duwai, ngi ïa ainguh ïa U Blei, ba U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ba ma ngi sha ki khun jong u Don Bosco, ba ka ïing ka sem Don Bosco ka nang ïaid kylleng kane ka dong shatei mihngi, ba ngi lah ban ïa trei shuh shuh na bynta ka hima jong U Blei, ba ka nang ïar sha kane ka hima jong U Blei. Bun ki jaka kiba ma ngi ngim pat poi, kyrmen shisha ngi dang lah ban poi sha ki jaka kiba ki khun samla jong ngi ki kwah ba ki thrang ban ïasngew ïa ka khubor babha. Te sa shisien khublei shibun, te nga kyrpad ïa i Father Philip, khlieh duh jong kane ka ïing Sacred Heart College, ban wan shakhmat ban ai kyntien sngewnguh. Ko para Khristan ba ïeit, ko para nongwan lehraiñ U Blei. Ha kaba kut jong kane ka pilgrimage ba shisien shisnem sha kane ka shrine ba itynnad, ba la aiti ha ka dohnud bakhuid tam U Jisu, nga ïeng ha khmat jong phi ha ka kyrteng jong kane ka rympei ïing, kane ka Sacred Heart Theological College, kumba ngi ong kane ka ïing maw, ban ai ka jingsngewnguh ïa baroh kita, kito kiba ha kawei ka bynta bad kawei pat ki la long ki atiar ban pynlong ïa kane ka jingwan riewblei kaba jop. Nyngkong nyngshap ngi rah la ki dohnud bad jingmut jingpyrkhat sha U Blei uba long ka thymmei jong baroh ki jingkyrkhu, uba la ai ïa ngi ïa kane ka mariang ba itynnad, bad baroh ngi lah ban shim bynta ha kane ka jingwanriew Blei. Nga ai khublei ïa i Archbishop Victor Lyngdoh, iba la wan bad pyndep ïa la ka knia ka kriam jong ka Eukharist bakhuid mynta ka step, bad la duwai na ka bynta jong ngi. Nga pynpaw ruh ïa ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa i Father Paul Alfredo Lyngkot, i Provincial jong ka Seng Salesian Shillong Province, na ka bynta ka jingdon ba pynshlur ha ka jingmane sakramen bad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ba ngi la ïoh lem bad jong i. Ngi don bad ngi shibun ngut ki Lyngdoh Sohblei hangne, ki brother bad ki sister, kiba la wan na najan bad na jngai ban shim bynta ha kane ka jingwanriew Blei. Nga ai khublei ïa ki baroh. Ka dei ka jingkmen jong nga ban ai khublei ïa i Phadar Rangbah jong ngi, i Reverend Father Telesphore, bad kiwei ki Lyngdoh jong ka parish jong ngi hangne, i Father Jos Varika Sheril, i Father Alistair, uba la ai ïa ngi ka jingkren ba itynnad mynta kane ka nohsngi. Bad Father Roy, na ka bynta ka jingkyrshan bad ka jingïatreilang ba shitrhem jong phi ha kaban pynlong ïa kane ka jingwanriew Blei kaba jop. Ryngkat lang bad ki, nga ruh nga ai khublei ruh ïa ka Parish Council jong ka Parish Mawlai, bad ruh ïa ki rangbah balang jong baroh ki balang shnong bapher bapher jong ka parish jong ngi. Khublei shibun na ka bynta ka jingwan ïalam jong phi ïa ki nongwanriew Blei na ki balang shnong sha kane ka sngi. Nga ai khublei kyrpang ïa baroh ki parish ba marjan jong ngi kiba la wan ïalam ïa ki nongwanriew Blei na ki snat niam jong phi na ka bynta kane ka jingwanriew Blei. Ka jingsngewnguh jong ngi ka leit ruh sha baroh ki rector bad ki bahalor jong baroh ki rympei ïing riewniam bapher bapher na Mawlai bad sawdong sawkhun na ka bynta ka jingkyrshan bad ka jingïarap. Nga ai khublei ïa ki nongïarap, ki volunteer baroh kiba la pynïabeit pynïaid ryntih ha kaba ïadei bad kane ka jingwanriew Blei. Nga ai khublei ïa ka choir, choral evangelist, na ka bynta ka jingrwai sngewtynnad mynta ka step ha ka por ka Mass, bad kane ka United for Christ, kiba la ïarap ïa ngi na ka bynta kane ka jingmane sakramen, kiba la ïalam ïa ngi ban ïaroh ïa U Trai, ban mane ïa U Trai, bad ban duwai ha U Trai. Nga ai khublei ïa i Bah Anthony War, iba la ïarap ïa ngi bad ka sound system kaba ïarap ïa ngi ban rwai bad ban duwai bha. Ki sister na Alphonsa Hostel bad ki brother baroh na kane ka college jong ngi, ki dei kiba la peit bniah na ka bynta ka jingpynphuh pynphieng ïa ka ïing mane bad ka duwan dupat. Nga ai khublei da shisha ïa ki baroh na ka bynta kane ka kam kaba bha. Nga ai khublei ha ka rukom kaba kyrpang ïa i DC jong ka East Khasi Hills, iba ai permission, jingbit, ai hukum ïa ngi ban pynïaid ïa kane ka jingwanriew Blei ba shisien shisnem mynta ka sngi. Nga ai khublei ruh ïa i OC bad ka SP jong ka Mawlai Police Station. Nga ai khublei ïa ki bor jong ka balang shnong na ka bynta ka jingïatreilang ba shrem ka jong phi, ïa i acting rangbah shnong ka ACMC jong ka Phudmuri, kiba la trei shitrhem ha ka jingïaid beit ïaid ryntih jong kane ka jingwanriew Blei. ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki baroh. Ngim lah skhem da ai ka jingkhublei ïa ki khynnah shakri duwan bad ka lad pathai khubor kata ka mon ka media, ryngkat i Father Michael Makri bad ka kynhun jong i, bad kiwei kiwei, bad baroh kito ha kawei ka bynta bad kiwei pat kiba la ïarap na ka bynta ka jingjop jong kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei na ka bynta baroh kiba phi la leh na ka bynta ka jingïaid beit jingïaid ryntih jong kane ka jingwan riewblei ba shisien shisnem. To ka dohnud bakhuid tam U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin shim ka nombar jingrwai kaba 147. 147. Pynïakhmih ba kumno ka dohnud U Jisu ba la ong u kynrad ban hikai keiñ ïa u. To hikai phi na nga ba nga long ba jemnud, nga long ruh ba sngewrit na shaduh ka dohnud. To hikai phi na nga ba nga long ba jemnud, nga long ruh ba sngewrit na shaduh ka dohnud. Yn ïaleh katba lah ban kynmaw ka jingsneng, yn kyntiew ha ka khlieh bad bet noh ka jingmeng. Yn jemnud ka mynsiem bad sngewrit ka dohnud, yn kohnguh ïa U Trai bad ïai long ki nongbud. Yn jemnud ka mynsiem bad sngewrit ka dohnud, yn kohnguh ïa U Trai bad ïai long ki nongbud. Yn shah sneng shah hikai ba dup ïoh jingmyntoi, ka mynsiem ka nang bha, ka jinghok ka nang roi. To ïarap ko Jisu ba dang tlot ka jingmut, to ai bor ïa ka mon ba dang sah jingkyllut. To ïarap ko Jisu ba dang tlot ka jingmut, to ai bor ïa ka mon ban ym sah jingkyllut. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long lyngba nyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka dohnud bakhuid tam U Jisu. To isynei ïa ngi. Ka Faustina bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ki angel bad ki riewkhuid baroh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ka Maria ka nongïarap ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.